nongñiah jong kawai ka trok ula Khlad no hasyen kat ba nong bud ula mensaw hadin ba ka trok ka bakishong kala tynrah ya divider bat kala khongpong ha ka surok Umsning Bypass Haribhoi district. Kani ka trok ka badan ya number AS01RC 0613 kadai ka bakit ñiut. Ya ubala Khlad latip kum udaw ni dekhar nakashnong Madur West Jandia kat ba unong bud ubala mensaw latip kum u Erickson swear arpasaus nam na umulong West Giant Hills. Ka kubor balayo lum layat hu bakani ka trok kit ñiut kadai ka bawan na Assam bat mu banet sha Giant Hills Meghalaya. Shu layat hu bakani ka trok kalit tynrah shwa ya divider bat kala khongpong pat sha shiliang jong ka surok ha Umsning Bypass. Ki pulit ka Umsning Police Station kila hirha kate ka jaka bat penkit no iaka met ubala Khlad sa Civil Hospital nongpo banle iaka postmortem kat ba ya unong bud lapha sumar ha Umsning CHC.